Sangot kini lam jaga seng kongres ke Thani West Kasil District kilawan bandingo yau ba Arden bat kita pau habekan bau sangat uperta bakem semlawan kum kita kini lam jaga seng kongres ndai kilawan kum kinok susnong ke badan ke jing snokhia ka beri ke jing angdu dung pai ba ban penthamai le penbet thamai no ya kari sebujan policy bakani gade ke bagikan habekan bau sangat uperta ni ka kenuan kalawan hapok ka janam jong ba kolin longlong boleh kon ya election nak seng kongres na ram rajin si kasnam aljar arkulai ma golden ni yang ni mah ki barak kita ba pidi we na ki nang ilam ja seng kongres ti phila mata indet puan handle kom we kom buru simet kom parok ne kom buru jong ka seng ba pu kublai shibune bat ya ka sni ka ba knai ni ko por ha ka jing sha ni wan hang ni omdei na kanu ka parti lane na kanu ka seng na kanu kunhun henre ni wan hang ni kum ka jing sukhia naga benta kejelahi berkhot kuwe bat khamtam na kari bat kejat benriu ngawan hang ni kum unong snong jong ke snong bat jong kejelahi berkhot kuwe tingiwan ni bat pau ya ke jing kersan ya ke jing ai min sim ke jongi naga benta ni ka sinjam kaba iba Arden isim ha kaba kumno en penbet pentmai ya kini ke reservation policy di kata ka di kamram ka baningkong ka mangiru kum kinong song isu tu bahkan ni kamdi tan ke isu tang jong ka PPP lani jong Arden hare ka di ke isu ka bakta amadiong bat kalong ka badon kamtam yang ikum kari ke jag bari bat kamtam kun kikti ki jongi ya ka bakin senang ya inti di kani ka di ka kamram ka baningkong ka bangiwan ni namar ni isu tu bahkan ni ka kam kaba iba Arden iyeng hakan nongrim kalong bangin hap ai ke jing kersan ke jibat ngada kerpat ru kamtam yi pai ba kinong snong ki badon halagi jong kiyeng ki sem ki jong ki batre ki jing tre ki bapun chai ngada kerpat jur ki ba ka jing ai men sim ke jing kersan ke jong pi kalong ka kodor ba henry menta ban chu kersan na yeng ru ngatrai ka long ka badon kam ki jing duai ki long ki badon kam adu kata-kata henry ngada kerpat de ba kadon kami ngi bangin yami pai ba nginom de ban long tang kinong petkai ki ban syukershan anasya jingai ani ngidon kam namar kata ban wan ban pet ban ai ke jing kersan hang ni namar ka jing don ringkat ke jong pi ka ai men sim ya iba Arden ka ai men sim iwe ka ai men sim ngi lang ru bor khot kung kum karibat ka jaj ban riu tinga kerpat ye ki pat nong snong jong karibat ka jaj ban riu snow base kani kamde ka isu jong kanu ka seng kani kamde ke isu jong kanu ka political party kani kamde ke isu jong kanu ka seng palak ndai kani ke isu ke jong kani ngin bu sha shedin yang ini ki jing snow ki jong ngin bu sha khmat khamtam ya ka yap im jong karibat ka jat bedriu ba kalung ngak man klip ka mong ya hadu menta ki babun ki bri gedang confuse ya ka system ba kadon ke jing siap ting ru aga debat ka percentage jong ka reservation policy kemu we ni kira orang ba obora pule ba laban pasal kena lesi ki pai ba ki ba don ki ba rumah jumut kumta pi ba pu ha ke jing sha ha gini kendiat sni kendiat tayo kala don ke jing keren kamtam ha ka debat ke reservation policy ka don ru ke jing keren ha bedeng ka debat ke roster system nakaliang jong ke sarkar ho kili keren kumnu ban penbet ban ye keren ya ka roster system hakini kisri blaling no hoat kadon ke jingkan tak ban ye keren ka be debat ke reservation policy enrei ngasngo ban ai kublai ba ka sarkar dang menin kesgi kala sim ya karai ban kentu bru ya reservation policy ha ke jing ye keren jong ni ka committee ka ban kistung rei nakaliang ka jonga ngasngo kumni ban ong ba ki baro ngidi ban sutu baka reservation policy kalong kum ke jimpang ngidi ban sutu habangi ay unong pang gamut ngidon kamban wat ya kadau ngide ban sumari ka jingpang om ya kidak kisien mo kimong symptoms ti karos system kalong kum ka symptoms te bopo henry ka reservation policy kanikin ka disease ngidon kam namar kata bangin penkot bangin sumar ya ka jingpang om ya kidak kisien pi kadon ka jing ong mo kadon ki batawat ki ruan ki ong balada kata ya kani ka reservation pelong ta ni nak bandu no ya kan dia ka 40-50 kalau ban chap ni ka 50% kai ga jing so thu pi lo kan haro ki ruling ki ba fair pi ki don ki ruling skan ya thu pi arli ki ruling ki bakam shakmat ba ha ke bede bat ka reservation policy bat leng ba ka article kan riu sau mo
nang ta khat san sau ngoi pi kidon kiruling skawi na kia kade ki Indra sohoni rengkat bat ke Union of Goen khandai spa khandai puar nang ta em nagaraj bat ka Union of India haga kisnem arjan riu la dang bakla tiga riuling kalong ba nagaliang jong ka Supreme Court mo ka court ka ba hedu apo kari ke jongi kalong baki ong ba kata ka reservation kamdei ban palat ya ka 100%. Hari habangi phai pat ya ka history habangi phai pat ya ka reservation haman na ki state haman na ki jela jong kari ka ba e ki jongi ngin pej ba mantap jan paro ki state ki palat e ka 100%. Pej utamil la du don 100%. Pej ka Sikkim ka don prapo ki Mizoram Nagaland prapo persen ulak syudi paling don adu 6%. Kataru ulak syudi ka reservation kalong tang nam ta ki ST ki bede po ulak syudi pi tingong ba hoi kadon ka jing ting kadon ru ka jing penting ko tempan na ka jing sisa nakaliang jong kibun balang ru hakai bede balada ngilus liatan lo se kansa ka Supreme Court kansa keren kansa penyiar ya kani kesan ya kani ka jing don jong 40% syaka 100% yang asu ong tangkan ni kakut hi kam judei kamdei ka basnaan mo ya kaan barabor snada kinong bi kamat hapo legislative de kemut ka legislation kadai ka basnaan kakut pat kabakren kababatay yakini ki an ki balasna kakut kanum la ban sna ki an mar katangi ong ba kakut kadai ka keeper bat kadai ka interpreter jong ka constitution jong ka ria Henry kabasna ki an kadai ka legislation bat ka penteri kami kita kemut kadai ka executive tinggi dei ban so tu ba hoi lagi don kiriuling napo ka Supreme Court ba kadai ban palap ya ka 100% tu hatong ipej aduk menta kila penyiar se 100% na kiwi ki state penyiar berapa persen 6% 100% mo kepala tinga syuong tangkat ni nyim dei ban ting let's say wat ladang gidon kam mentangi ong bangin ngin review bet ngin penbet pemai bet ya kani reservation policy kani kalong ke badon kama kam dei ke bangi ong ba ladang kita kini ke reservation policy ngin kini ya ke hok ke jong ki para garu ki jong lani ngin pen kraw yingi ki pat kasi henrei kalong ba kani da ka bangi wan lang kalong bangin pet ken bakan don kajing yesu tu jengmut kandon kajing ya bah kabadon kanong rim ken hakabaya dei bat reservation policy bi reservation policy kabaladep kabangi ngidon napo ka state kadi sauko kasi jantia sauko garu ti ngam mi kren gibi 100% bat kat 100% bat hakajing sya pinda pe ya kam first memorandum ru kasai bah kalong ba kajing pia kini kalong ba kadi bandon kanong rim ban ong ba 100% naki ikadaw beli bagi bu 100% kadi ban bu kajing kelim ni laban syuong ba 100% ukasi 100% ugaru hari kadau kalong ba kibu ya kata hapo ka office memorandum bat kamtan ke polisi ba kalong ba based on what kalong ba kadena ka population tinrei habaki pentri kam habaki snaya kani pat kata ka 40% ki kampete ka population hi katu kalong ka ba kilasyu bu la ka bu ba 40% mata tungin ai sapo yo ka kasi jentia bat sapo yo garu andai ki klem base de ka jing tho bat kalong base on population andai ki klem le tingi ni wan hang ni kalong ba mdei bangi ni ong ba ki para garu jungiru ki ban sotu ba kam ni bangi kini andai bangi di ban sotu ya ka jing sha bangi ni keren ya ka reservation policy kadai bandon kanong rim menta ka reservation policy hapo kari India niyo i menta USC udon khasan persen UST udon new puncan persen USC menta udon arpunyo persen malong sau kendai puncan nang ta kadon ke EWS mo economic weaker section katu ka 10% TV kajing ka surkari India ru kabu yakini ki percentage reservation kamdi ba ka syubu temnong rim kabu yaki halor kanong rim ba katum ka population tingiru hang ni kan ladangi kwa ban review ya ka namar ngidon kami ban review namar kanu ka kam wat kini ki reservation policy jong kari India ru kadon kajing pentamai kajing pet man la ka sisin sipusna tingiru hang ni kalayat mentala sampusnem hoj ni kamla banda ong hoj idon kijing baklang idon kijing deko haki
balak lek no to kam le kata ngin klet no andre ke ka bakongsan man ta kalong bangin pentamai ke ya kini ke reservation policy ngin pet kat kum ka jing don kam ngatrai ki paralok na kaliang jong ki para garu ki men nang tai kim dei ban so tu bakla bangi wan kini ya ka hok ka jongki namar kani kalong ba ngi pia ya ki lada maki kin la sha lai sngi ka population jongki kan kiu no matakan poisan 10% ngi don tang lai 10% hadin si bosnya melada ka don ke reservation policy ngin sapen kiu ken kam ni le kita ngin pet ken ngin pet ket kum ka jing don kam ka jing don jongki breu ti ngarung ngashuong ni nakaliang ka jongi bi wan lang ni ba ngiwan ni kalong bangi di banten thamai penbek thamai kini ka reservation policy kajili ka bakad mo ka expectation ni pina kani ka all party meeting mentag baginya keren kentup ya ka reservation policy tinga ni ko ngapen pau ke jing dokumen baka surkar menta kala sya skor ya upaid ba ula keren bat kham tam lengba ka jing yalam ka jung ba arden da ka buburom ba kilas ngap menta kila sya skor ban kentup ru ya ka reservation policy hakani ka committee ka ba ki gidang syudap tiki ka ba nga ngayu iba hakani ka committee ka ba ki kin sesyong le si shibit arsteng ngayu iba ka jingmi kan long kani lada kani ka committee kan syong karai ka jongki kin sim le si ya ka we na kirai ka long ba kin wanra ya kani ka reservation ka policy ban thamai ban penbet thamai ba kin ra ya kani haka table jong ki kabinet ngatrai kata ka we karai le si kindon sa gui pat kirai na marka tu ka din kat ka roster system de ka jing sale nga klem so tu baling ya kerne ka roster system kam pat de bangin keren ho ada ngihun ya kani ka existing policy kemudian kani ka reservation policy pemerintah ada ngihun ni kata kalong kin bangin ya kerne ka roster system henry ni ngatrai ngimpat hun re mo ikwa ban pentamai ti kam don simbut bangin ya kerne ka roster system ti ke ka bangin ya keren be ka reservation policy tingangit scam ba lengba kani ka meeting ka ba kisyong kiriu perkhat ki jongi ki nong yalam jongi bu ke jing kermen bat ngi duai ru bo bleu yalam ki jing jing perkhat ki jongki ba kinle ya kabadai mdei bandon ke jing snow mdei banle da kanu ka jing shit kli mdei banle da kanu ka jing ya shaliang lani katu ka jing snow ki emotional mo re kinle ya ka da kalenti kabadai tinga try hakabedi bat kani ka jing terang ka jing angnut ka jong upat jong ka jad bendriu new trip ka jong ingat rai kinshim ya kani ka jing ajimut na kaliang ka jong ka jong jong barden bat khamtam na kaliang ka jong ipat ba kinla ba kidei ban ya keren ya kani ka reservation policy ha po kabinet mission ba kumno ni ti ya kabadai ka bansawan pat kumno bangin sale ngin se perkhat ken henry ladang fikeli yang apat piong ba ke try pikwa ba golden ba karai na ka reservation policy nga bu tang artiliki option kawe ka option ka baning kong galong banang liang ka jung ni kwa balada ka ni ka 10% mo laringi sa tu jengmut kanong open no gen kamun omdon shu ukasi jantia ugaro kanong 10% solonsar ti kata kamu don kam shu ban base kinu kidita ka shulong bait bangi namar bangidang kumtu ngide ka ST state mo ka scheduled tribe state ke jongi ti kabiang bangin kata ka di ka bandingkong rangi la bande kata ka labadu nre ka baar pat ladang ngim yadon ke jing yahun jimut de ka we pat kalat kalong ba ngin pet ken ba ka reservation lani ka jing tungkam tungjam lani ka jing la kalong ha ka promotion la kalong hi professional process kalong ngin pet ken katkum ka jing don based on the census based on the population ngatrai lada utam ugaru para garu jongi te ngin pentam ki ya ka positive lada tam mangi ya ka jingbun priu te pentam yu kasi jentia te kata ka ba ka option ka ba ar ni ka jing ajimut ka ba ar ngatrai kini ki badon kam ki ba khmat hare bangin ting bangin ong ba ladang ilet syakut ladang ipenki ya kani ka reservation policy yo le si kansa kakut kansa penyiar 10% ong pi kakut kala ban ong tang ba kasyong ha ka government kasyong ha ka legislature ban thawi ki okay khub le ta